Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, saya ngapeng sabay pisah kan ke video. Te nakaliang jong ka election commission hadum taru ka kelempat penai ka tarik. Lano kan penlong no ya ka by election MP hapo Shillong Parliamentary Constituency. Nagadaw ka jing klat no jong Dr. Ricky Eje Sengkon. Haga jing sya ka election commission kaladay penano ya ka tarik. Lano kan penlong no ya ka by election MP lane ya ka election MP siteng samoy. Manta lajan don ribnai tangba ka election commission kadang snapjar katkum ka jingbu jong ka election commission haga jingsa hapu on ribnai kadai ben penlong ya ka by election ladak lat uno nomikmat lane uno MP balai pat menta ka election commission menta un sami no ubnai agos tangba ka election commission kadang snapjar balai ka klem penai ka tarik ban penlong no ya ka by election hapo Shillong Parliamentary Constituency hatu ya ka election commission la kontrol daki badon hakabor mo namar baki badon hakabor kidon ya kata kabor kabumut ka election commission ka haban ngeceki haga jingsha ka election commission kam day ban ya don liang bat ka sorkar bat ka badon hakabor kadaiban penyadbet ya ka kamram ka jongka kadaiban long normal kadaiban long neutral kamdai ban ya don liang bat kibadon hakabor lada ka election commission kaya don liang bat kibadon hakabor ka bumut kam don su kata ka free and fair election harin ye kamtam hangne jalam khlaya jungi te kanjayu lada ka election commission kam le shu ya ka badan kam le shu ya kata kamram ka bohok ka jongka nara ka election commission kaya don liang bat ki badon haga sorkar ka bumut lada penlong election hadin ru ka sodon kata ka fraud lane kata ka jing le thok ka jing le tu ka election commission ka dai badong neutral kam dai banya syak liang ya kibadon hakabor lani kibadon hakaliang persyaru kamdai bene syaliang nrei kata ka parti ka baki pajba kisani kata ka parti ka baki pajba ki ya bun kiba thep kata hi ka parti ka job omdai bene syaliang bat kibadon hakabor lani bat kibadon ha kaliang persya ka election commission kadai ban padan kam hok ki ya ka role ka jongka mo Phim day ban ya don diang pado Sobha ban penano ya katarik lano pen penlong no ika by election namar bun ki pajba kila kuat deg ban yuk tap vote no namar kahnru benai kalajan don de u Dr. Ricky ulak klat no haka khat nai tarik u benai Februari ar hajar punriu te menta unwan u benai Agos de te henru benai lajan don te ladai ban permenano eka tarik kenang ba mangi kipat ba ginjo ban tep no eka vote ka juni dai ban penyat hakata korkom ke election ka dai ban long free and fair election all the citizens who have at the age of 18 years above they have the right to vote kare bandon kata ka universal adult franchise mo kare bandon kata ka free and fair election lene kata ka election ka ba ladlut bat ka ba khut ka bumdon kano ka jinye syaliang te nagaliang ka jonga tangkat dehi ngakerpat cek election commission bahkan penbenano ya ka tarik lano kan penlong no ya ka election MP sita samoy hapo Shillong Parliamentary Constituency hadu menta mangi kiba hapo Shillong Parliamentary Constituency mangi ki khasi janki ngim padon MP nagadaw ka jing klatno jong ilit
Dr. Ricky A. Singkon. Dia ngeladan kam UMP baunya site na kam tajongi sa parlimen. Dia nakaling nga kentu ya ka election commission subhaban panbenano wud ka tarik. Kanang ba mangi kipat baru ngin sngahun ngin yoban kasno ya ka vote kajungi. Te tang kumne kublai chibun kublai sejarngu ngin sai siam biang haki bebat ki video.